Paralok, mynta don lynti ba leit sha Mynriang. Te kane ka jingleit jong nga mynta shatei ka shnong ka dei ba leit peit ïa ka longïing ha kaba phim lah ban mutdur bad phim lah hi ruh ban poi pyrkhat. Ha kaba ngan ong shu kumno ba teng teng lada ngi pyrkhat ka long kaei kaei kaba mo teng teng ka la wanrah ruh ka jingkynthoh namar ba teng teng kim pyrkhat lada ki leh kano kano. Te ha kane ka kynti kaba mynta ruh ki don ki shipara ha kaba ki dang ïarit ki dang ïaboit ha kaba ki la im hi ki la bylla hi bad kane baroh ka dei ka jingïeit khonswet jong u kpa ha kaba u leh beiñ ïa kine ki khun. Bad ngim tip na kaei ka daw ba une u kpa u leh kumne ha kaba uwei lei u dang don dang 10 bnai ha ka por ba shah ïeit khonswet.